In a report which has just come in, the VPP has confirmed that Shemborlang Rynjah will be the KHADC CEM and Strong Pillar Kharjana the chairman. In GHADC, the leader of the opposition will be Andrew Shullai. VPP chief Ardent Miller Basaiawmoit gave out the details. EC ka jong ngi kan don tang 10 ngut, kynthup ïa u chairman bad ïa u vice chairman. Kaba mut ka EC kan don phra ngut, ka legislative mo, u chairman bad u vice chairman. Kata ka dei kawei kaba ngi kwah ban pynsngew sha ki paidbah lyngba jong phi ki lad pathai khubor. Kaba ar ka long ba da kawei ka jingmut ryngkat baroh ki MDC kiba la jop bad ka party, ngi la shim ïa ka rai ban jied ïa i Bah Strong Pillar Kharjana kum u chairman jong ka District Council, nangta i Bah Kynjoh, u dei u MDC na Mawhati, kum u vice chairman. The